ngai khublei ya phi baro bat nasna ya kani ka video ban ai khublei kerpang ya phi iwei pa iwei balawan chaka jing ya khi bat balawan kershan balawan mi chakani ka jing ya khun bat kani ka jing ya khun kala dei ka ai ban sa sa nam shirta kadai ka dak ka jing teli jongi bat ka jing sedang jong ka jing teli jongi kadai ka ai ka ban long historical event jong ka Meghalaya bat kawan ra jing kemen hangi ki samlah bat ki pet ba baro ka bai ti kumbangi tep ba isa ardan basayomad ila pensange ya ka jing sha thangan bat kham tamru ba ka sarkar kan sa form ya ka expert committee ban review ya ka reservation policy balai kan ni ka de ka jing job na manta jungi kadai ka jing kemen ya ka state na marshis na men shwangim sha ru tang ban penmi ya ka ta ka kentian reservation policy menta ka singipan nilayo i bakila tre ban form ya ka expert committee dia kata ka de ka progress na banta jungi bat ngin up ya kita khatsan singi ni shimru ya kane ka por ban ai khublei ya ka party VPP bat khamtam ya isa ardan basayamon baba khli bat bashim khia ya ka jingot jungi ki students bat ka jinenjar jungi ki panpa ni ai khublei ru ya ki kmi ki khpa baro bawan mi bakrshan ya kane ka jing ya khi khamtam ya ki students ya ki samla bat ki pat ba baro ki bawan shimbenta ha kane ka jing ya khi tiang akran ru ya ki amale khasi jangtia ba phide ban but nuksa jong ki ni ki khna ret ki bawan ha ka jing ya khun phide ban but nuksa jong ki kmi ki khpa ki bawan watlada phide ki ta ki nong yalam menta phina but noksa jong ki ni ki nong yalam badai ki students ki kmi ki khpa shei phide hakini ki por kumba phila shimti ban yalam ya ka state ban yarap ya ki patba hakane ka por nga kwa banong ya ki MLA khasi jaintia ba smu ba banwan ban mi no ban teli bangimpan ya ke ka ba dan nong rem hendrai ngi pan tang ya ka equality tik ya ki MLA khasi jaintia smu ba wan no shakmat la dei ka por bad ni ko ban penshai ha ka sarkar bahagani ka khatsan singi kanam pandit tha yangi bat kanam pan paja yangi nginam klan no ya kani ka jeng ya khon hakini ki khatsan singi ba phipan slam bat ngin up ya ka outcome bat ladangim yo ya ka aka ba day hok ngin hab ban mi biang bat ngi kloi ban mi biang ban mi madan bat ngin nginang ya khi arsha bat nginam kan randian tie sa hisien khublei shibon ya baro ki bala treshtam bat nang ne shakhmat ngitep bakani ka dei tang ka jing sedang jong ka jing ya khun jongi balesiek ngin hab ya khun shushu thamslam hanrei ka jing tali jongi ngin sayo ya ka jing dawa khublei shibon bat ngin ab ya kita ki khat san sngi ngin saya shampan hadin khat san sngi